kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Dispar Singrani uba de uwe ni kinongwat RTI uba paukmat ke jela menta ka singi la keren cikilat pathai kubor halor ka kaipot baula yo na ka office jong ka Directorate of Animal Husbandry and Veterinary bat ka office jong u Chief Engineer jong ka PHE ha ka baye de ka jingjabo jong ka wa umshing ha po mau yong na ka jingmi jong ki jabo na ka jaka sandut bat na ka jaka oddo uloong bakat kum ka RTI baula yo na ka veterinary loong ba ka daw ka jingjabo jong katulong hamawyong ka de na ka daw ba haki por dior ki ki bami na kinala bat ki karkhana bat na ki wei kala penlong bantuit ha ka jaka kan showi ki jabo bat hadien ba ka kala no ha ka te ka jaka kan show jabo kala penlong ya ka te ka jaka kan show jabo bakan dap bat mi syakawa bat syaki tulong Ulaong de kibnai kinong mawyong kiladu nakadaw ko jing sniyo jo kapam bat katkom ka kaipot bawlayo kapaw syai bakate ka machine kabala pendan kam kade kabala rembaha kabala dan lipos nem AA nakaliang orang ba snong ka mawyong rem uba esling do nong pier loong bakipat ba nong snong kila shuden yer ya ka jing do jong ka ha kate ka tan Ula kerpa di kibor ki bahalor bakin syem kia halor kani bat bakin numpat bu ya kate gejaka syok do amawyong lada empat la bandek kuat bat numpentu jabo syakawa umshing Mentas ni ngawan hingni ban yathu yapi halor ka ai report habede bat ka jingfai ai jonga po office jong Directorate of Animal Husbandry Veterinary bat ko office jong Chief Engineer PHE. Kenika RTI kade halal ketika wa umsing po moyong. Kumus prinma yapi ketika lami ruki kubor hagi ki banai badet haka skoteri ba. Kubor tolong kubor lai iro ka jingjobo ti wa. Haka ba haba ginong song jok moyong rim. Kidon hado nrio do nyu hajar ngot kinong song bat jingsanya jumki kalong be kawa msing kalong gum ka oksigen ki di khususi kalong ba katika wa menta kadon na pedeng gejingma na jingmi jabo napo jaka napo diary ka sanjut untuk bat napo jaka odok ke kat kum ka complete moyo laong ba asusne ginti kai nongoyong namar ba Sipang commission kamlong, sipang kataka la start commission, melaban start namar ba kami kejabo nampo kejaka odok bat kejaka sanjut. Bat halor kani kajing yo complain nanti, tenak le junga la fai jaka RTI ban tip ya kada balai kalau kunta kataka jaka tan namentaka moyo. Te halor ka RTI ban la fai Hapo direktor hangti po anaman po husbandry bat veterinary ka RTI bangayo menta nangyo atang jong veterinary ya ka diary ngampat yo adu menta menta ngayo thu ipi ba karkom ka RTI report lai thu yang ba ka daw jong jinjabo jong katlong hangti po moyong kadai na ka daw ba karkom ka RTI report me thu ipi kadai na ka daw ba kidon kapot poliurn tu ka gubami na kinala na ki karkhana katkum report ne na karkhana bat na ki we bede ka pelong bantu ha kane ka abertor mo kade kolong ka treatment plan ka ba kancheu ki jabo adien ba ka kan no ha kini ka reservoir kani ki jaka pelang ka pelong ya kane ban overflow sistem la overflow ketu ki jabo kami syawat ka puisa ki tolong kata kadai jubah ka banga yo nanti na ngatrai bisa yo na gini gi rang ba snong kin company adien abede bene te hne la batai ro ka jingjinga jo kani ga reservoir na ka treatment plan kalong ka 10 kilo metari te habede bat ba kani ka jinglong jo ka pom mangti na mar bakam ju trikam ra ka pom te kar ko ma report hne la thu yang ba kapom mangti kadai kapom ka ba tailor miet kalong ka ba kajuk menta banong kapom mangti kadai tailor miet ha ka ba kawan na kaskiem ha jong ukhandai phra khandai tikijing keli kalong na du gitu gipor khandai ka balongo kalong kumno kata kapom kadai tailor miet ha pada sina menta tang sibil adu
nong snar aslong don habli khon na du kawti te mentar gi benai ki ni nong moyong gi la du no ma mio tang na kadaw ne jing long kapom hoi kapom ga don artli tang ba kawei kamlong shu kalong sa kawei du la repair wi da ki benai ki ni nong snong ne kim yo te kar kum ka ad report ka pau ba ka ne ka mission ka rimplat ngata anta na kumno life husnem la don dei no ma snong ne kalong ga department mental life husnem as repair ga ju te kam moyong the only source of drinking water ka dei na po umsing te la ka do ka pom kumne man ka po ti kinong snong riu nyo ja snong kinyo bepli ki hable se jan do gile umsing na do chidong gile umsing de ki jinge menta kalong ba na lor ba kane ka pom kamlong na lor ba ka jabo ka ba mi na po jaka sa do nang tu besar khei ting yo ka dut put ting poi ka do put ting poi ka snam bat kum ta ter kar kum ka complete te kane ka de ka ba lango ha ka ba nakalyang ka nang kalyang nga PHE kam simlati action te hadi ba de ba kata nakalyang junga ngala kali da ka RTI ngo please provide me information as to why your official failed to lodge an official complaint about the unhygienic drainage system pertaining to the Meghalaya Dairy Processing Center and Maoyong Slaughter Center House. Habide bagane na kalyang ka office PHE kalong ba an official has been lodged with the Meghalaya Dairy Processing Center and Maoyong Slaughter House recording da bang batang. Nomor kumiyati bi katlong kadon nakajongkaan. Kabala asnano do khandai spa khandai phola ra makala kadeka Meghalaya Protection Catchment Area khandai spa khandai pho. Hajing sya ka custodian namta ki jakat di ni namta ki wa namta baro ai kadeka PHE. Kadek ni sya kam de pun kami sinong pun de wan ni ane pun kami ni girang ba ban complain sanga. Kadek kamram jong PHE ni mo ban lot sya kani ki department concern. Lada kim ko ngu lada sebentar ban ka NGT mar kano ka jingte shwa ban sina ka DPR la do lupa jingkele bang ka DPR mala ayo kata ban pentu ya kata ka jabok ka put kene kata ispo ka wa te lada halor ka complain jo PI lada kimti action mo ka de complain NGT kam no sundon ketuka jika wada nane ketuka jaka sanjut nang tu te kata ka de ka ba mula mudur ba kat ka jingsna yang ketiga jinglut ke berserkai ketiga jingte te la mentala lada kamti action na kalang girong ba sinong la se gila banlot complain yu sa kawat sa NGT la kalong gumde na marbale kinriu hajar kinyo hajar dut kin rosnong di unang no makati ko mesin kalong gum ka oxygen na kalong hin dai te halor kata na nga pili tangani ka ada report dengan try da ma sinong isu ya har ni so ha mi gerkuat in pensal ya Misiam jika ai kepada hawide bakani ka satu house kepada hang thia hang tu ngalai so wa kadi jebo iwan poliur lembaga wanra naki karkhana wanlum wanlang hapo katukan ka jaka kaba dan hapo jaka do hendrai si potorek jong u agos karon ka joint inspection dengan jong moyong rim bat moyong Jepang ngatrai hang turu lai di video ba lapau ba hang tu lap isai ba ka jingjibo hi kadai ba ka tut kawa umsing kadai na po ka cakau do namar bangilalam katu ka jaka ba sai sni hang tu ni dei kalong chemical bar ka silta ka bayat tu ka ka ba sai sni nang tu bar fa kitu kinyut kinyar ki diang kiap lo tekan ja ayu la da katuka ka polis kawa kan ja ayu la da kibriu ki bam ki di to ko te kani ka de ke ai bro khot ka ba ngam tip ka dari department ka le ayu te hangi ngila sukhan ba katuka ka do hang to kladai tangka harisal nagabanta ke jongki nawar katkum ka yu hendrai katkum ka report igal long bai ars pak san phau si odo hendrai menta koi tang san phon ro phau wai tai san phon ro phau katu wajing jabo kal pen jabo ya ka umpa mumdi jongi ka badi na batu na wa msing
te hadu menta ba ngi ko minong song te nyem inut shui gitu ki gitu ko bangin nya ba medi nakapor nila kinong song la sulenya nakajingdo jong ko te labon ba shut hit ba man kasi te ba pli ki bodok basuk na ek kinyo pisa te kan ni kalong ka ek ka pensong si yangi kinom ka kit kap snong namar ba na kapor nilet inspection hapo ka pumping house ang to nilap ba hadim la do yethu ki la do ka pom ti ka pom ga lai pol of snem la dei menon ra ka pom thumai henrei supha ba repair sila do ru hap yu mechanic hawara na ba kitiar ru hap thit na ba nangin sti la jong mla ban yo ndon mechanic sti la jong ru kino snong mo pli na bro albi snong moyom chapo moyong rem mo pli kimtip ki ur kinam ma changi kino kit kam snong te lembah kani ni percaya lang sik ba kani ka ai ma ka phi kam sim khia par kam khain yingi kisnong bro artali ki bam badi nak to ko wam sing te nakaliang ka jonga akan hangnia nakabenta ka moyong jepong rukum jo makan pot ya ka department ka badai ban kmi ba kan simkiano nang ni sakman mat ko ran ada ka pom ka thmai kanang baka umbam di bagi kinong snong bro art ni snong inyo nakataka umbam ka ba kumaki wi kiyo ai so fi hadu manta ka ba niyo hadim la duk ka duk ka pom hadim melada repair kami sansi kado pat sibnai lenter hadim sibnai niyo biang san rusni la do biang ai ka ba kalau long kam kai telor tani ri ka tapat ngakat takarpat khamtam ya I minister in charge bin sim khialam halor kani manonra no rakapom ko bathamai mar hajo ko por angkat paru yo minister in charge bodik pe ya ka veterinary mon sim khia ba daleleiru omdeishu bandang bu ya kathi ka sota house sangthe ada patla banle khoi ya suba bakanum tu chu wat tang khindiaru ijabo ibami nak tok sota house syaka the ko amsi ngatrai ka iga bangila yu ngatrai ngin habban let's NGT ngatrai NGT ka di bahri ke ban la ban le iga ban kam ngatrai ka pot ngin num la habra sa dorbar jombro artri pi memor bro ngido arsno. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.